Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hadian baka syong suk syong san kala sedang banwan pai hakatan blok 2. Hadian kejingnya kendo apa yang ginom hikmat na Karbi Anglong Autonomous Council pat Khasi Hills Autonomous District Council. Uba penya sing CA muplay Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council ulah keren da kabashai. Ba la datang don ki ba penwet yaki Khasi ki basa hakani katan kabadan hapadang kejingnya kajaput na kaliang jong ka Executive Committee kam salia ban her shitang miet sya blok 2. Kani kijing berngam jong ba penyai kalong hadian baka senjuk kirang basnong border area karat nongtung. Gila kendo yo ba penyai na kebentaban ai kublay. Hadian baka thain blok 2. Kalamat biang sesisian ya ka syong sok syong san klem da dan syu kijing sya pendik. Lada dan manu ba penwit hi ngim salia ban her sya blok 2 wat shitang miet. Te kata ka bangila ye kren rangba batki ba nginam aili kinunu ki ba pentut ya ka syongsuk syongsan hapo blok 2 kamtam ban penwit iki pradok prasnam kejungi katang nak klan besar te nakaliang kejungi la ikran meneru abd bakal kejung pentut iki babun ki kam development kam penroy isnong hasi kanam dei banjashu te lada dan kanu kalat jingrap bapoin na state government kejungi kidei bet ban nem kidei ban pedian berkumju nakaliang jong council ru abangi don kalat ban nyerap bentanang ni shikmat in ai ke nyerap ini shno te baka Karbi Anglong Autonomous Council ka basa kamdei ban khanglat ya ka jing pomding thang namal ki don kini ki cloud shnong hapo kini ki shnong si ki ba daki pau nem kala dei ka jaka bam ka jongki de se ki jaka rap leni ki jaka pomding thang ni ba pom yu ding bodang im di kitu kiding yap te yakum kitaru teng ki don ki bahasa penwit te hendrei nadu bangila le nakaliang jungi mentala lai benai tam don chu manu penwit wat ika pomding hendrei ki nongsunong jongka ki thi ki than chithipat ki sosier yo kaja kumbalong hapo lapangap te nakaliang jungi ngila pentikna ye ki noilam shnong ki bahap apa blok 2 bakinam day ban syongs ir ka KHDC ka executive committee bamenta ki MDC baro ki EM baro ngidon ya ka jingkit klit nam ta jongki ngidon ya ka jing sokhya nam ta jongki da kumno jan arpo shnong ki bala imi khamat ye kini ki shnong ini kino kam te ki wan kebeningkong ban penpau ya ka jing ai kublai bat sungu ya kalian ka executive committee ba mai mentan hakabai dei ba kanika syongsuk syongsngan hakti jaka kumbaki penpau ki ong banadu basyinti kanika executive committee ba mentan tang hadian ka tu kat nisi la yo ban le hiar dalade ringkat bat deputy CM bat ki em jungi bat local MDC shadu sha po shnong ki babon ki shnong ki bahap blok 2 te kani ka jinglai ke jungi hak itu ki benai se kala long sha ka jing mentoi yaki namar bakila shingan bah ya ka imlang salang ba khamtam ki jat dure khasi jungi hak tu ki shnong nadu bangilai mdan shu kanu nu ka jing sha penwit hakalek kawan hakarap karyang hakanu ka bentah ka trekam trejam hakakai pateng te nakaliang jungi ni so tenat bat kei ka bangi don ban penpau ban kentu yakipat kalong ba hamne ha ka jingi kendu ka jungi kalong ba ni kentu yakini kinoi lam jungi sinjuk bat paro kirang ba shnong jungi shnong badan blok tu ba kite ban long ki ba yatli bade ban yalong ban yatli para jat riu jungi pada longkat balong ru da bangi dan hi kejing teli kadang don kejing kemen lani kata bor te nakaliang ka KHDC minang ya trelang senda bat kini ki shnong ki bahap po kaput bat kumju ru nakamenta ka syongsuk syongsan ini trelang hagaju kapor namta ka bahakamiat jungki hakabaken thup ru wat ikaroi kapar akanu ka benta ba council ka don ya ka lat jingrap te ngila penbait meneng la itu iki
bah kini ki khatra arko tu ligi shnong ngin ajing rap na kalian ka KHDC yarap lamingi kajing perso joki ya ka ni ki santali ki khrdop lum khajana jong ka Karbi Anglong Autonomous Council hangti po blok 2 ke bahap po kabat nongtung ki ma khairem ngila ya thiri ya tai bah ngila kran bah ba ngala kli jingkli bon ki aka but kumbala ban sutu kini ki jakalum khajana ni ki gate la kalong jong ka forest ki babun ki we kita ki bala khamslam bala bu apo Karbi hadli po jaka daki daka Karbi Anglong Autonomous Council but hagbedi bakani nakaliang jong ka jungi menehi hakmat jong ki rangba shnong hakmat jong senjuk ngala phone nang ni bay dan lang batki ngala yo ban phone CM jong ka Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuli Ram Ronghang ringkat ru bat yau MEC Abhijit Kuro ubade bami khmat chikitu bi jaka bat nila yo ban yakran habide kini ki jing bawan penpau na kini ki shnong te nakaliang jungi ngila penpau ba habide ba kinu ki marrap habide kinu ki marrap ki ba kenthop ki jhol ne ki samsar ne ki baki tho dingyap ne kinu ki jingdon kam ju ki khasi jungi hati po blok tu kinam deban lum khajana kagiat kala bandan ya menta kat bangindang dan hadang gajing keren barki henry kinam dei patban lum khajana te bat ya kajing keren sani bhai kini ki eki babon te nakaliang jungi nilai penbait hakawai pat ka singi ya ka bangini kenduk lang na ka executive committee jong ka KHDC bat ka executive committee jong ka Karbi Anglong Autonomous Council ya ka bangin yo banya slok banya pilu jingmut be kini ki babon ki jing kini ki shnong bakin yami kum kinong shnong kin mi betang hapadeng ki khasi bat ki Karbi kim dei pa bakiwe ki nong shnong kin yami hakinu ki meeting baka khot ka sarkar but ya kan ni nakaliang ka KHDC namal ni longkum ki dukhot jong ka regional committees habede kini ka border committee te nakaliang jungi ni kloy ban shimkhya gani ka kam bat ban ra wat ka regional committees ya kum kini ki jing ajing mut nakaliang kasinjuk te bat nga snow bat ni snow ba kani ka jing ajing mut kalong ka ba biang ba ya ka bangin la ban penyat bet ya ka jing pen bet put khamtam hakawat ka ba